Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka seng ki samla pule Khasi Student Union East Jaintia Hills District Unit ha ka 2 tarik mynta u bnai Ïaïong ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills bad aiti ruh ïa ka dorkhas sha u. Ïa kane ka jingleit ban ïakynduh ïa u DC ka East Jaintia Hills la ïalam da u samla Streamly Suchiang, President ka District, ha ryngkat bad u samla Quilinus S Suchiang uba dei u General Secretary. Ki artylli ki dorkhas ki long ban pynkloi ïa ka Disaster Management Relief Fund sha ki lanot ba shah pynjulor ha ka Mairang bad halor ka jingdawa ban soi ïa ka Memorandum of Agreement bad ki kompani ba don ha ka thaiñ. Shuh shuh ka seng ka la kyntu ïa ki bor pynïaid District Administration halor ka jingïoh kam ki samla wad kam kiba shah pyntbit ha ka ITI Khliehriat Branch East Jaintia Hills District kaban sa sdang noh. Na ka liang ka jong ngi kum ka KSU East Jaintia Hills Unit, mynta ngi dang shu ïoh ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka district jong ngi. Ka jingïakynduh ka jong ngi ka long halor ka jingkynmaw ka jong ngi ïa u DC ha ka jingdei bad ka relief fund ne ka jingïarap ba ka long ka disaster management. Kaba jingïarap ka district sha ki briew kiba shah ktah na ka jingpynjulor ki bor mariang. Te ha kane ka jingthmu ngi la pan jingshai pan jingmut na u DC ba balei ka student, kine ki nongïing kiba shah ktah na ka jingpynjulor ka mariang ban ïoh ïa ki lad jingïarap ba ka district administration. Namar don shibun ki briew kiba ujor, ithuh ïa ngi ba snem snem haba ki buh ïa ki jingdawa ki jingkyrpad jong ki sha ka district administration ban ïoh ïa ki jingïarap. Te kim ju ïoh da ki snem. Te haba ngi kren bad u DC u ong ba ha ka jingshisha ha kine ki snem ba la dep ka jingpynslem ban ai ka jingïarap sha ki lanot na ka jingshah pynjulor ha ki bor mariang namar ba ka fund ka wan beit nangta napoh Chief Secretary. Te naduh jong une u snem 2003, DC u ïathuh ba ka Chief Secretary jong ka sorkar jylla ka la dep ban ai jingbit ka full authority ïa ki district administration lyngba u DC ban pynïoh ïa kine ki lad jingïarap mar mar sha ki lanot kiba shah pynjulor na ki bor mariang. Te u la ïathuh ruh ba man la u snem 2023, na ka Chief Secretary jong sorkar jylla ki long ba na ka jingslem palat ban pynpoi ïa ka lad jingïarap sha ki lanot kiba shem lanot ha ka jingjia na ki bor lynshop ki bor mariang, te ki la ai bor noh ha ki district administration kumba kynmaw organization ha kaba kin ïoh ban ïarap mar mar sha kiba donkam ïa ka jingïarap. Te halor kane ka bynta u DC u la ai jingmut u ong ba lada jia don kino kino ki jingjia kiba shah ktah na ki jingpynjulor ki bor mariang, na ki jingkhih ba la ïong, na ki jinglynshop u pria, ki jingshai um, na kino kino ki jingshah ktah. Te kito ki briew ki lah ban wan mar mar sha ka office jong u Deputy Commissioner ban ai ka jingthoh ban wanrah ïa ki sabut khnang ba na ka liang jong ka office jong u DC ruh kan phah ïa ki briew jong ka sorkar ban leit jurip khnang ban ïoh ban ai jingïarap sha ki kham kloi. Te haba ïa kren shuh shuh u DC u la pynpaw ba ka la don lyngba ka advance fund kaba ka sorkar ka la ban ai ha man la ki district. Khnang ba kata ka long kum ka advance na ka bynta ban ïoh ïarap ïa ki nongïing kiba donkam shisha ïa ka jingïarap kaba kyrkieh. Te haba ngi ïoh ban ïakren bad u DC u ong ba na ka liang jong ki ka seng ruh phi lah ban ai ïa ka jingtip, phi lah ban aware ïa ki paidbah khnang ba ki paidbah kin sngewthuh ba kumno kin phah ïa ka jingtip mar mar sha ka office jong u DC khnang ba kin ïoh ban ïoh ïa ka jingïarap na ka jingshah lynshop na ki bor jong ka mariang. Te kane ka long ka jingtip shuh shuh paidbah khnang ba kin tip ban leh ïa ka kam lada jia ba kano kano ka jingshah lynshop ïing ki sem jong phi ha ki bor jong jong ka mane. Kane ka long ka jingkren jong ngi bad DC ka jong ngi bad ka. Ka jingïakynduh ka jong ngi bad u DC ka long halor ar tylli ki jingthoh kiba la ai sha u. Kawei ka jingthoh kata ka long ha ka jingïadei bad ka disaster management. Te kane ka disaster management ka dei ka fund jingïarap sha ki briew jong ka district, ki longïing kiba shah ktah na ka jingpynjulor ki bor mariang lane ka natural calamities. Te ha ka jingïadei bad kane ka jingthoh, namar ba balei ngi ai kane ka jingthoh sha u DC. Shibun ki briew kiba la ujor, kiba la complain sien kum sien ba bun bun sien ka ki snem ki la buh ïa ka jingujor, la buh jingthoh ïa ka jingjia jong ki na ka jinglynshop ki bor mariang kum u Phria, la eriong bad kiwei kiwei ki jingshah lynshop. Hynrei na ka liang jong ka district administration kim ju lah ban ïarap ïa ki jait. Te dei halor ka nongrim kumba na ka liang jong ka seng ngi la kynduh khnang ïa u DC halor ka bynta ban pan ka jingshai, ban pan ka jingmut ïa u ba ha ka jingïadei bad kane hangto ba balei ka jingslem, ban ïoh ka jingïarap ïa ki longïing kiba shah ktah na ka jingpynjulor ki bor jong ka mariang. Te haba ïakren bad u DC u ong ba ha ka jingshisha na ka liang jong ka district administration ka la don lypa ka sanction, ka la don lypa ka budget kaba la kumno kumno 20 lak. La don kino kino ki longïing hapoh ka district kiba shah ktah na kane ka jingshah pynjulor ki bor mariang. Tangba kaei kaba u ong ba ngi hap ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba lada jia kano kano ka jingjia ki paidbah mar mar, kito ki longïing ba shah ktah ki hap ban pyntip sha ka office jong u Deputy Commissioner, lane ban ai ka jingujor FIR khnang ba ka district administration kan ïoh ban leh ka kam. Na ka liang jong u DC u ong ba na ka liang jong u DC ngim lah ban pynduh ïa kata ka jingïarap kaba ki dei hok ban ïoh ïa ki longïing ba shah ktah. Te tang ba ki dei ban don ïa kata ka proof, ki dei ban phah ïa ki video, ïa ki photo sha ka district administration khnang ba ka liang jong ngi na district administration ruh ki dei ban phah ïa ki longïing jong ngi kum video ban leit jurit ban pynïoh ïa kata ka jingïarap. Ba na ka liang jong ngi district ngi la pynkhreh kum ka jingong jong u DC. Te na ka liang jong ngi, lyngba kane ka jingkren, lyngba kane ka social media, ngi pynpaw sha phi ki longïing kiba don hapoh ka district ka jong ngi, ïoh lehse ba don na pdeng jong phi kiba shah lynshop ki bor mariang, ba shah shop ha ki, kum ki jingshah lynshop ha u Phria, ki eriong, ki jingshah ïung, ki bor jong ka mariang. Hynrei ïa kine kiba donkam ka long ban shon dur, ban tip marwar sha u DC, wanrah ka jingujor, khnang ba ka district administration kan ïoh leh ïa kaba donkam. Te halor kane ka bynta, ngi sngew ban tip sha ki paidbah, leh ïa kata khnang ban ïoh ïa ka jingujor. Te kawei pat ka jingthoh kaba ngi ai sha u DC ka long ba ha ka jingïadei bad katu ka Industrial Training Institute, ka ITI, kaba ngi kum ka seng ngi la leh ban rwai haduh mynshem snem. Te lah ban kynmaw hangne, na ka liang jong ka seng ngi la thoh ïa ka jingrwai sha u DC, ha kaba ngi la dep ban ai copy sha ki arngut ki nongmihkhmat jong ka district ka jong ngi, Bah Kyrmen Shylla bad kumjuh Kong Santa Mary Shylla. Te kane ka jingrwai jong ngi ka long ba kumba long tang kiwei kiwei ki district, ka district jong ngi ruh ka East Jaintia Hills ka dei ban ïoh ïa ka jaka training ïa ki samla pule khnang ba kin ïoh jingtbit ha ka kam kiba ki la pule. Te katkum ka jingthoh jong ngi ha u DC ïa ka jingrwai ban don ïa ka Industrial Training Institute, ka ITI, hapoh ka district jong ngi, ngi la buh haduh 18, 19 tylli ki jait kam, ne kita ki jait jinghikai kiba ka district kan ïoh ban ai jinghikai ïa ki samla pule jong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi ïohi ba na ka liang jong u DC u la dep ban shim mardor ïa ka kam, u la phah sha ki bor halor. Bad ngi ïohi ba lyngba kane ka jingthoh jong ngi, iwei na i MLA nongmihkhmat jong ngi, Kong Santa Mary Shylla ruh, i la kren ïa kane kajuh, wanrah ïa kane kajuh, man ha kane ka dorbar Sutrai ba la shu dep jong ka Assembly. Te ngi ïohi ba lyngba ki press media ba u CM u don burom, Conrad Sangma ruh, u la ong ba shen ha kine ki bnai ban wan jong u snem 2024, kin sa sdang noh ïa kane ka jaka ai jinghikai ka ITI. Te ha kane ka jingleh bad kane ka bynta ngi sngewbha ban ai jingthoh sha u DC. Te ha kane ka jingthoh ba ngi ai sha u DC kata ka dei ka MOU, ka Memorandum of Understanding, lane ka bond. Kata ka jingthoh jong ngi ka long kumne, ba ngi ai jingmut sha u DC, lada long kaba lah ba u DC un ïa, ka district administration kan ïateh agreement bad ki company. Ba ki company ki dei ban pdiang, ki dei ban thungkam, recruit ïa kine ki samla kiba dep pyndep ïa ka jingpule lyngba kane ka skul ai jinghikai ITI. Ïoh lehse ki la pyndep ïa ka jinghikai jong ki kum ki electrician, ki mechanical, welder, bad kumta ter ter. Namar ngi sngewthuh ba ka sorkar kam lah ban ai kam ai jam ïa baroh ki samla pule. Ynda ki la pass nangne kim lah ban seng kam seng jam baroh, hynrei ki donkam hi ban pule sha kiwei kiwei pat ki company kiba don hapoh ka district jong ngi. Te katkum ka jingïohi jong ngi ba hapoh ka district jong ngi ki don haduh phra khyndai tylli ki cement factory. Te lada kawei kawei ka company ïoh lehse kan shim ban recruit ïa kumba lai san shisnem kawei ka company. Te lada don phra tylli ki company, katno katno ka jingmyntoi ïa ki samla pule jong ngi ba kin ïoh ban trei ha kita ki cement factory katkum ki jinghikai ba ki ïoh ha kata ka Industrial Training Institute. Te haba ïakren bad u DC, na ka liang jong u DC u la ong ba ïa kane ka kam namar ka dei ka bynta jong u ban leh, ma u un phah ïa kane ka jingai jingmut, ïa kane ka jingthoh shapoh law department. Bad ka law department kan shim lada ka dei ka rules, lada ka dei ka bynta ba ka district administration kan ïateh agreement bad ka company, te ka district kan leh. Hynrei ïa kane ka bynta u DC u ong ba un hap ban phah shuwa ïa ka shapoh ka law department ba ka leh ïa ka kam, lada ka long ka shah ka ban leh kumta. Te haba ïakren bad u DC, na ka liang jong u DC u ong shen, na ka liang jong nga ngan shim khia ïa ka kam bad ngan phah sha kiba dei ba long ban peit, ngan peit ïa ka kam. Te kine ki long ki jingkynduh jong ngi bad u DC mynta ka sngi ka 2 tarik jong u bnai April 2024.